ka video jonga mentagas ni te mentang kwa ban ai ya ka jing hikaya phi kumno ba phin le khnang ba ki contact list ha mobile jong phi phin nom du no ya ki lada jia ba ka mobile jong phi ka sha tu la ne ka ja no bat shubu lada phi kwa ban reset ya ka phun jong phi ki to ki contact list ha mobile jong phi kumno ba phin le khnang ba kin ne te mentang an ai ya ka jing hikaya phi pai ya ka video hadu ba kut ban skip ya ka tang siteng khnang ba phin yo ya ka jing mentoi to kumno ba phin le mentang an hikaya phi pai bha bat snap bha to ngan ya sedang te menta kumba phitip ba baro ki smartphone ki don be ya u Google Drive mo te menta le direct ha u Google Drive page utay u Google Drive ba hajrong ngan klik hang to klik be direct hang to open yo to page ngala klik anda phila dep klik nang to phin yo i hang ne ba tho plus te klik be nang ne na plus mo page ngala klik anda phila klik ang to plus kibun ki option hang ne pin klik nang ne ba tho folder mo te klik nang ne ba tho folder anda phila dep klik folder kawan yalam efficient ne nang ta kat chwa ya kato bat tho hang to kano ka kerting folder ka ba phis ngeumon ban tho te menta kum kanuk sangan tho my contact mo my contact to anda phila dep ban tho hang to ka kerting folder jong phi nang ta sa grid to anda phila dep page gane hapo my contact page la dep ban grid ya katoka my contact jong phi mo te anda phila open ya gane contact page ngan open ya kato page 4 don ni mo to la dep tang kum to la biang na Google Drive nang ta lech be sa main menu te anda phila poi hang ne ha main menu klik be hang ne ha contact mo klik ha contact anda phila klik ha contact nang ta pin klik hang ne lai tali ki dot ki ba hajurong sekaliang gadiang klik hang to anda phila dep ban klik hang to hang ne ha try du ki tho setting nang ta klik hang ni te anda phila klik hang to ken mau bha u number phone jong phi ba phin upload sa Google Drive don kam ba import chwa ya u hapo ka phone jong phi lane ban copy chwa ya u number phone na ka sim card sya ka phone jong phi khnang ba phin la ban upload ha Google Drive mo te mentanga ngan import chwa yo contact number jong mo ngan klik hang ni import phi to ang to import klik hang to anda phila klik hang to phin yo i hang na jrong du ki tho copy contact from kamut copy ya u contact number jong phi na ka e te mut hang ne ngan klik na ka geo mo na ka geo copy contact from geo to la wan hang to mo anda phila dep nang to nang ta klik hang ne ha try du ki tho next klik next anda phila klik next ki tho biang hang ne ha jrong copy contact to kamut copy contact na ujiyo sya ka e ngan klik hang ne ha phone page ngala klik ha phone kamut phi copy na ujiyo sim card jong phi sya ka phone storage jong phi mo anda phila dep nang to pin klik hang ne ha po bagi tho next hang ne harum phi klik next anda phila dep ban klik next hang ne pin hap select yakin ne ki number tengan ka select page nang ne baro mo ngan tho ngan klik page nang ne selected te hang to ki tho select all ngan klik page select all mo nang ta ngala dep ban klik hang to select all hang ne ibarit hang ne ki tho okay klik page nang to menta u contact number jong phi na ka geo sim card ula rung hapo ka internal storage jong phi ha ka phone mo to ngnya check menta ka larung na am ngan back beng sakane ka gani contact mo te hang ne hajrong ki tho lai tali ki dot klik biang nang te na jrong sakaling gadiang anda phila klik nang ne check hang ne ula rung na am u to u contact number jong phi na ka geo sim sha ka phone te hang ne ki tho phone contact klik hang to pe ula rung phi pe ula rung lai phnyo tali ula rung hang to tenda phila dep hang to la biang ula rung ngilas no tho nang ta klik biang na gine gilai tali ki dot kine ki ba hajrong du mo na kaling gadiang klik hang to te hadin nang ta pin klik biang hang ne ha setting ne harom klik a setting bat anda phila dep ban klik a setting nang ne pin klik pat hang ne ha ba tho export mo hang ne hajan gane ka import ki tho export klik nang ne pit la klik nang to
Te hang ne don arteli ki option share all contacts. Sakawai pat hajrong kita export to file. Te klik hang ne export to file. Klik hang tu. Nda pila klik hang ne export to file. Nang ta bade hang ne hatrai. Klik hang tu hatrai tok. Nda pila klik hang tu hatrai nang ta kot no ya katu. Te thok biang kanu ka kerteng jong ka file ka bapi kwa ban thok mo ka bapi mon. Te mentangan thok biang kumba thok mene my contact. Mo kerteng ka file jong ka tu my contact. To. Tinggal thok my contact. Andala de ban thok my contact hang ne ki thok save. Te klik nang ne na save. To. Te menta uto number food jong phi phila copy ya u share ka file. Ka e ka kerteng file jong phi my contact. To menta la biang hang ne ha contact ngin back no syaki main menu biang. Te lawan biang sang ne main menu ngin like back direct how ne Google Drive sa sisin. Ne ba hajrong du klik no Google Drive, klik hang tu. Nda pila de ban klik Google Drive. Te hang ne phinwat ya ka to ka file jong phi ka ba phi thok men ne mo. Phi i ka ne ka file ka ba phi shna men ne my contact. Te klik biang hang ne ka file ka ba phi shna men ne mo ka ne my contact. Nda pila klik hang tu. Don ni hang tu 4 don ni nang ta klik biang hang ne ha plus. Anda pila klik hang ne ha plus. Ka wan mi kum tu folder upload scan mo. Te klik hang ne ha upload. Anda kalau wan yalam ya phi ne phi kan mau men ne ba phi copy ya u contact number jong phi share ka file jong phi mo phi thok my contact pe hang ne kala don pe hang ne hajrong du my contact phi. Te klik no nang tu. To, menta kalau ada ban upload hapok ke nega Google Drive mo. Te menta kalau adon hang ni menta ngin phai biang sio kontak mo ngin page. To. Ngin lej biang sa main menu nang ta ngin lej hang ni ha contact number. Page menta ngin delete no yom ne contact number jo ngamo. Te nang ni na phone. Page gini contact number ha phone mo. Te ngin delete no yaki baro mo. To. Ngan I select but select all page select all dengan delete no yom nombor kenang bangin page kumno bangin yo biang yo tu nombor lada ula aja mo page ngan delete no page pi page mdan kontak nombor syu hang ne page kamdan kontak nombor syu te menta kumno ba phin yo biang kan mau ba lada jia baga phun jong phi ka ja la ne ka sha tu hang no la ne phi kwa ban reset ya ka phun phi don kam yo to contact number te phin hap lek bej direct how ne u Google Drive mo namar ba phi la de upload hang tu ong ula ne hang tu te menta phi don kam tang ban kan mau ya ka account number jong phi ka badan hapo Google bat ka password jong phi te phi la ban yo biang ya phone number jong phi mo. Te menta ngin lej biang ham ne Google Drive. To ngin klik hang to. Te ngin lej a file. PE hang ne ka don my contact ka ba phila shna. Ka ba phila dep upload hang ne ka don. Pe ka te ka ba phila upload PE. Te nang to pade phikwa biang yo to number jong phi mo. Te phin klik hang ne direct bej hang to klik kum to. Te hang ne pade kalami kum ni. Te phin save yo ne contact jong phi hang no. Te menta phi kwa ban save ka phone biang sa sisin menne phi i ba hang to la dep delete lot mo menta ngin klik biang hang ne phone to te la dep ban save ka phone te menta phi kwa ban page ngin lej biang sa sisin ne kontak phi to ngin ai hang ne ha phone kontak phi to la mi phi tang kum to nga tharai philas ngau thu hi te sa persang ban le kenang ba ma phi phin yo ya ka jing man toy na ka ne ka jing hikai jo nga mo kublai sibon